Mynta ka sngi paralok ngan wanrah sha phi ka khubor. To ngin ïa sngap. Palat 250 ngut ki dkhot jong ka kynhun Bnei Menashe Committee na India ki la poi sha Israel ha ka sngi Palei ha ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah ïa ki sha ka ri. Ha ka por kumba 10 baje mynmiet ha Ben Gurion Airport, kine ki nongwan thymmai ki la rung da ka jingpdiang sngewbha hapdeng ki balon rong blue bad white, bad ki briew kiba wan pdiang ïa ki ki la pyrta jingïaroh katba ki rah lama Israel. Ka jingrwai Oseh Shalom ruh ka la pynsawa ha ki speaker. Ki shynrang ki phong ïa ka kippah, katba ki kynthei kiba la shah shongkurim ki phong ïa ka jingkyrpad khlieh katkum ka rukom jong ka niam Orthodox Jew. Kane ka kynhun ka dei ka kynhun kaba nyngkong eh ban poi naduh ba ka sorkar Israel ka la rai ha u Naiwieng ba kan kyrshan ïa ki jingwan shnong jong ki hajar ngut shuh shuh na Mizoram bad Manipur. Ka jingïaid lynti jong kane ka jingwan shnong la tip kum ka Operation Wing of Dawn. Ka kynhun Bnei Menashe ka kam ba ka dei na ka jaitbynriew jong ka tribe of Manasseh, kaba don ha ka Baibl naduh ki snem 1990. Kumba 4000 ngut ki la wan shnong ha Israel, katba kumba 7000 ngut ki dang sah ha India. Ka sorkar ka thmu ban pynkynriah lut ïa ki 6000 ngut kiba dang sah haduh u snem 2030. Ha une u snem 2026, ka sorkar ka thmu ban pynpoi kumba 1200 ngut ki briew, bad kiwei pat ki liengsuiñ kin dang wan ha ki taïew ban wan. Ka kynhun Sheval Israel ka la ïarap ban pynïaid ïa kane ka jingïaid lynti jong ki jingwan shnong. Wat la ki shitom na ka jingïaid lynti jngai, hynrei bun na ki ki sngewkmen haduh katta katta ban ïakynduh biang bad ki paralok bad ki bahaïing hasem kiba la slem bha ba kim ym lah shuh ban ïakynduh. Don kiba la jaw ummat sngewkmen ha ka jingïakynduh biang, ki nongwan thymmai kin shah buh shuwa ha ki jaka pdiang nongwan ha Nof HaGalil, ha kaba ka don lypa ka shnong kaba heh jong ki Bnei Menashe. U Myntri jong ka jingïarap shnong Ofir Soffer u la ong ba kane ka dei ka por ba kyrpang ha ka histori, bad u la bynrap ba kane ka dei tang ka jingsdang jong ka jingpynkynriah ïa ka kynhun baroh. Ha India, khamtam ha Manipur, ka jingïakynad hapdeng ki jaitbynriew ka la pynlong ïa ka jingim kaba eh bha ha kine ki snem ba la leit, kaba la wanrah ïa ka jingïap briew palat 250 ngut. Kane ka jingïaid lynti ka pyni ïa ka jingangnud jong ka kynhun Bnei Menashe ban leit sha Israel, ka ri kaba ki sngew ba ka dei ka shnong tynrai jong ki. Khublei shibun.